Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pyrshah u Bah Ardent M Basaiawmoit ïa ki aiñ ai lad khalai. Pynlong jingïakhih ïaid paidbah ki nonghikai ad hoc ban dawa pynheh tulop bad kyntiew kyrdan deficit system na ka sorkar jylla. Yn ai jingsumar ei ki hospital jong ka Apollo Guwahati bad Chennai ïa ki khynnah kiba pang klong snam. Bad yn pynlong ka Meghalaya State Olympic Association ïa ka Meghalaya Games 2022 naduh ka 2 tarik haduh ka 7 tarik u Jymmang ha SAI Campus NEHU. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U President jong ka seng saiñ hima sima, The Voice of People's Party, u Bah Ardent M Basaiawmoit, mynta ka sngi u la kyntait mardor ïa ka jingleh jong ka sorkar jylla kaba la pynduh pyndam noh ïa ka aiñ Meghalaya Prevention of Gambling Act 1970, ka aiñ kaba khang pyrshah ïa ki kam ïa khalai. Ha ka jaka jong kane ka aiñ, ka sorkar jylla ka la bujli noh da ka Meghalaya Regulation of Gambling Ordinance 2021, kaba ai lad ïa ki kam khalai. Sngewsih ka long ba ngi tip shai kum kata ka jaitbynriew tip briew tip Blei, kaba ngi shaniah ha U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba un kyrkhu ïa ki kam ki kti ki jong ngi bad tang ïa kiei kiei kiba hok kiba ngi ngin leh kum ka jaitbynriew. Kan ym don pat da kawei ka lynti kaban kyntiew ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew da ki kam sniew. Ka jingshim jong ka sorkar ïa ka rai ban pynlong aiñ ïa ki kam khalai ka pyni shai ruh ha ngi kum ka jaitbynriew. Ka kdew shai ba kane ka sorkar kan ym salia ban shim da kiwei pat ki sienjam kiba kham sniew ha ka kyrteng jong ka jingmyntoi na ka bynta ka jaitbynriew. Hynrei kaei kaba ngi kwah ban kren shai ka long ba ym dei tang ba ka don ka jingma, ka jingsniew kaba ap, ka jingjot ïa ka jaitbynriew. Hynrei kane ka jingleh jong kine ki nongsynshar ka jong ngi kan wanrah ïa ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew. Namar ba ka jingleh ka jong ki ka long kumba ki pan kwah ïa U Blei uba ngi shakri ba un theh ïa kata ka jingbitar ka jong u ha ngi kum ka jaitbynriew. Ka long kaba donkam namar kata ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin ïeng pyrshah ban pynpaw pyrshah ïa kane ka jingleh jong ka sorkar. Ba ngin ym shah ïa ka sorkar ba kan wanrah ïa ki kam, ïa ki lynti kiba sniew bad ban ai nam, ban ai daw ba kane kan pynmyntoi ïa ngi u paidbah. Ki nonghikai skul ad hoc hapoh ka lama jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïakhih ïaid paidbah ha Shillong ban dawa na ka sorkar jylla ban pynheh tulop bad ban kyntiew kyrdan noh ïa ki sha ka deficit system. Kane ka jingïaid paidbah ka la sdang na madan Malki sha MBOSE lyngba ka Lashumer, hynrei la khanglad noh da ki pulit bad ki bor district ha MBOSE office. Katba kane ka jingïakren ka dang ïaid, kiwei pat ki nonghikai ki la ïoh lad ban poi ha khmat ka khyrdop jong ka Main Secretariat ryngkat bad ki lama bad ka jingrah jingthoh kiba pynrem ïa ka jingleh jong ka sorkar kaba ym shym la treh ban pdiang ïa ki jingdawa jong ki. Ha kane ka office ka shim por haduh 3 bnai, te ka mut kan sa shim por sa 6 bnai ba kan ïaid nangne sa sha planning, bad na planning sa sha finance. Te kumta kan shim por kumta 6 bnai. Tangba lada ngi peit pat ïa ka bor jong ka sorkar bad ïa ka bor jong ka cabinet, tang ha u bnai September ïa kita ki bor jong ki la shah strip noh. Ka mut ba kane ka cabinet bad kane sorkar kan ym don bor shuh naduh u September. Te lada ngi i ka long kumba ka government hi ka dang lehkai khun jinglehkai kein ïa ngi haduh mynta, ka pan por kumne kumtai. Te ngi ngin ïa ïaid beit shakhmat ba kane ka agitation process kaba ngi don ha kane ka por kam pat kut. Bad ngi ngim pat hun ïa kata ka jingïakynduh ïa kine ki officer sorkar, ngim pat ïakynduh ïa u Education Minister uba dei u Lahkmen Rymbui, ngim pat kynduh ïa u Chief Minister ruh. Te kumta kata ka meeting hangne kaba ngi don hangne kam long fruitful ei ei ruh em. Te ngim don, ngim ïoh ïa uta u soh uba ngi hun. Bad kane ka aïu kan dang ïaid shakhmat. Da ka jingthoh na ka liang jong ka sorkar. Namar balei, namar ba Haba ngi la shah ban khot ban ïakren, ka jingmut ka jong ngi ka long ba ngin ïoh kein ïa u soh jong ka jingïakynduh jong ngi. Te hynrei kaba sngewsih mynta ka long namar ba ka jingkynduh jong ngi ka long ba kam don ei ei. Ngi la ïasain hangto ïa ka jingdon jong ngi hangto. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba ngim tip ïa ka decision, ïa ka jingïakut. Namar kata ka jingïakut ka long ha suiñ. Ka Department of Pediatric Cardiology and Pediatric Cardiac Surgery of Apollo Children's Hospital, Chennai bad Apollo Hospital, Guwahati, ryngkat bad ka jingïatreilang bad ka Directorate of Health Services and Family Welfare, kin ai jingsumar ei ïa ki khynnah kiba duk kiba hapoh ka 16 snem ka rta. Haba kren ïa ki lad pathai khubor ha Hotel Majestic ha Shillong, u khlieh duh jong ka Department of Pediatric Interventional Cardiology, u Dr. C S Muthukumaran, uba la don lang bad u Unit Head jong ka Apollo Hospital Guwahati, u Dr. Abhijit Singh, u Dr. Muthukumaran u la ïathuh ba ha kane ka jingpynlong ïa ka free cardiac screening camp ha Shillong, la shem ba dei ban sumar noh mar mar lai ngut ki khynnah ha Guwahati Apollo Hospital, bad kita kiwei pat yn sumar ha Apollo Hospital Chennai. Government scheme and also the NGOs we have. And if they are simple lesions, they'll be done in Guwahati. If they are complex lesions, they'll be taken to Chennai. The government will support us by transporting the children to either Guwahati or Chennai. We'll take care of the stay and food in Chennai or Guwahati and send them back. The mission is to help them free of cost, doing this world-class interventions. Some cases can be done without surgery, without opening the heart. We can fix the heart problem with, like, going to groin, like angio method, putting a small plug or opening the valve by an angio method. And by open heart surgery, we cure the complex heart surgery also. So once we identify, we segregate into two groups. Most of the children can be done in Guwahati, and when complex surgeries can be taken to Chennai. And that's the plan. And we'll come every month for a free camp with the government, not only in Shillong, in other areas in Meghalaya also. Ka Meghalaya State Olympic Association kan pynlong ïa ka Meghalaya Games 2022 naduh ka 2 tarik haduh ka 7 tarik u Jymmang 2022 ha SAI Campus NEHU. Haba kren ïa ki lad pathai khubor, u General Secretary of Meghalaya State Olympic Association, u Bah Finely L Pariat, u la ïathuh ba ka Meghalaya Games 2022 ka long ka jingïalehkai kaba heh haduh katta katta, ha kaba yn ïashim bynta da 2677 ngut ki nongïalehkai. Since arrival, plus some games will be there. We play on the second evening, and on the departure will be on the 7th. The closing opening ceremony will be done in ground number 1, and the close ground number 1 Shillong Sports, and the closing ceremony at the SAI campus in NEHU. This is a very big mega event. We have included more than five new disciplines to the last done in 14. We have 2677 athletes as registered by the different state association, 296 coaches and manager, 358 technical officials, 380 volunteers. And the budget given to us by the government is 2.23 crores. Association, ngi don khyndai tylli ki jingïalehkai, ki disciplines kiba ngi ïaleh. Ngi ïaleh na 2 haduh 7 tarik u May, ha ki jaka kiba pher bapher. Ngi la ai kito ki kot sha phi hangto, ngi la thoh lut, haei ngi ïaleh football, haei ngi ïaleh tennis, haei ngi ïaleh athletic, haei ba kumta ter ter. Te nangto phi la ïoh baroh khoit ban report back, ngin ym da pule shuh nangne. Timing, sir. The timing. Kan, ha, ka timing, ka timing ngin sa ai hadien, mynta la confirm, mynta la wan ki association bapher bapher. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun.